Ka seng United Hynñiewtrep Movement hadien ba ka la ïoh pdiang ïa ka jingujor na kawei ka khynnah kynthei ba ka la shah leh beiñ. Ha ka 13 tarik Kyllalyngkot ka la leit ban ai jingïarap ïa kane ka khynnah kaba la shem ïa ka jingeh ha ka jingim jong ka. Ki nongïalam kane ka seng bhalang da ka jingsngewkhia haba ki la ïoh ïa ka jingujor ba kane ka khynnah kynthei kaba dei ka khun swet ka la shah leh beiñ ha ki kmie nah kmie san. Ki la leit sha ka shnong kaba kane ka khynnah ka shong ka sah kaba hap ha ka district South West Khasi Hills ban ai jingïarap ïa ka. Ka UHM ka la lap ba kane ka khynnah ka la shah beh na ïing bad la liet ruh ïa ka ïing jong ka. Ha kane kajuh ka sngi ka seng UHM ka la sam ruh da ki kombor sha ki 16 tylli ki longïing kiba duk bad ki briew kiba don ha ka jingduna ha ki dkhot met. Nga kwah nga sngew ïa phi namar nga kyrpad ïa phi kum i seng, namar nga rap ïa nga, namar nga dei ka khunlung, ka leh beiñ ka kmie nah kmie san, ka leh beiñ nga katne, nga sngew, nga kwah ban ïarap, nga kwah ban ïarap ïa phi kum ki seng, ban ïarap ïa nga ban ïa shir lem, namar nga dei ka khun swet khunlung. Ki ïa ïoh re namar jrei ki chim la naduh teri tari. Baroh katba don em na chung ki chim la. Pyndonkam la na chung sem ïa nga. Knieh lut ïa ki tiar ki tar kiba don hapoh jong kane ka ïing. Bad wat ïa ka ïing ruh ki la shah knieh lut ha kita ki kmie nah kmie san ki jong i. Te ngi kum ka seng ngi dap da ka jingsngewkhia ka mynsiem da bad ka jingsngewsih. Ngi wan ha kane ka por mynta ban wan ban peit, ban wan ban inquiry da la ki jong ki khmat bad shisha ngi ïa lap ba ka long shisha kumta. Te na ka liang jong ngi ka seng, te ïa mynta te ngim pat lah ban leh ei ei, hynrei ngi la don hi ka jingthmu kaba ngi wan peit ïa kane ka ïing ba la don hi ka jingthmu ba ngin sa ïa pyrkhat hi ba ngin sa leh ka kam ban leh isynei ïa i. Ki lyntang ki aïu ruh la leit te. Long hana ba la leh kane ka kam da kine ki kmie nah kmie san jong i. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ei ban ong te, hynrei ngin sa pyrshang hi ban dang ïakynduh ïa une u rangbah dong jong kane ka dong hangne ban ïa pynbeit ban ïa kren. Te khyndiat na ka liang jong nga te nga kwah ban pynpaw ha khmat jong ki hangne ha kane ka por ba mynta ban kum ka jingkyrpad na ka liang ki bor sorkar ne na ki nongmihkhmat jong ngi ba lada don kiba lah ban ïarap, sngewbha ban ïa snoh kti lang ban ïarap ïa kane ka ïing. Ba na ka liang jong ngi ka seng ruh ngin ïarap katba lah ïa la ki bor jong ngi ban pynshna ne pyn-repair kane ka ïing lada ngi la ïoh ban ïa pynbeit.